Ka jingbom patkem ki pulit ya Weunos Shinrang jong ke Negrims Hospital wat hadian balade ban ujor FIR ki bahayeng jong iwe ikna berangkat san senam kerta ibalet ban sha sumar ha kate hospital ha kabala don ke jingkeno bakla don ke jing sha jrong kti i hauta nos Shinrang ubana Rajasthan ha kapor bekilet sha sumar ha Negrims Hospital kalapilong ya ka khasi student union senkme hapo ka jingalam general secretary usamla Ruben Najir ha ka janmi jong ka khalai terik unaitung arjar arpunrio Bannet yakendo ya OSP jong ke East Khas Hills uba Vivek CM bantuat jingtep ke kadaw ki pulit kimla ban kem yu te brio habayo ban yakran bar usamla Ruben Najir uloong bawat hadian biki bahiyang kiladab ban ujor ke FIR Henry ki pulit kim shimlawan mar watla ka de ke kies ka bakham he ban uloong bagani ke jingpen slam ki pulit ka pen I bakadon ke jingtko ban ai ke jing bishar ka bahok Nalor kata, uloong bakum kani ka kies hapon Negrims kamsho ka sien ka baningkong, bat kala jujia na kapor syakapor, dena kata kadaw, uloong bahakisnam baladem, baka seng ka persya ya ka recruitment exam ka ba arpo pesen, na binta kishinrang kumaron hakiwe ki jela. Kumta uloong, baka seng ka dawa ni kipulit, ban pinstat ya ka jingtokit, bat ru ban pingat kindon an, ya baro ki bladon kiti ban kirshan yu te nos shinrang. Kajing kendo mdaski SP ka East Khas District bawa Vivek CM pada halor kajing jah hapok Negrims kumba PI kilat patah kebor kalami kajing jah ka basumsi hapok Negrims sabah iwi ni kena ibang khatan senam ila asya jorong keti ba ila asya kan kor hawi no tau shumil nas shuman ubatri hapok Negrims bari nas ti hakabdi bakan igaman nakaliang kibahing nilai i bikila afai ka sautrik Ibnai Henry hadir bala afai FIR nakaliang kipulit kim simlawan marmar hatu rasmi wala kadi ka kes ka ba kamye kadi bandi hapo so marsiyo FIR nakaliang kipulit jo ka mo yang outpost kada di banwan bantet hindi kim simlale but hadu hindu trek din bakala wan nakaliang jong kaseng nakaliang kasilong ni circle hatu kapor kilawan ban kendu medical student jo ka Negrims bantet halo kan ka benta ba nakaliang kipulit ru kila yawan hatu kasing hindu trik te kani ka jing Islam nakaliang ju kipulit ka puni bakadon ka jing ko ka pade ban ai kata ka di bishar hok ya kata ka jing long jing man o jing shale jing tai khana bat kani ka kes kamdi ka kes ka bathamai ni ju I ko mini jat kes Negrims ka juja na kapor sa kapor bat de halor ni benta hiru ba nakaliang kasing hakisnam ki baladab nila persya ya ka recruitment examination ba kapot don ka male to female to show apo ki nam taki female but apo nam taki male kumba don ki pat ki jela but kaji kendu mitaski but USP ngilaya batai kita ki boro ngila batai ru ba nakaliang staff jungki Negrims di nurse simpan bawa na Rajasthan kilami ban protes kilami ban persya kilabat ki kirshan ru ya uta ubri balik aklam ko tai kena ibar dengan kibi jela tang sumi kung gini kijingja ni iba nakaliang ki pajba nakaliang ki nusnong nakaliang ki civil societies borok kimi ban persya ya kum kani ka jingle aklam ko henry hapo Negrims sport kala kompong kimi kini ki nurse senrang kimi kini ki staff na po Negrims ban kersan yo taw balik aklam kampung ko hindi ban pendram ya kata jingle aklam ko yu henry ban wat ban persya ru ya ka jingkem go jum kani kade ke ba trim bat ke ka message ni kai kata ka keruo ka baka Negrims ka pha sikipat ba kamut ba lada ki persa ki jungi ki kinthai ki kimi ki jungi ki sumar tu hatu kindon kata ka jingeda kini ban sumar tu gila menca atak bakti kai ka Negrims baka ka kan ai cuba priority benta bat ka diru ka an ba abadon kinu ki kena kinthai ne ki kinthai ki ba don banle examen ki Dr. Shinrang ne Nurse Shinrang unumla ban examen ki klem ka jingdon jongki nurse kan thai te bali ki nong punya jo Negrims ki tai kena berat pada khatsa slem ba uni Nurse Shinrang bula banle ko mera kam te nakaliang ka jungi ni ba kaliang jong ka yang jong pulit ki suki ni nor ni benta bat ki kendon an ba ki bu makiru kamdei ka ba bat ngila ai cimut ru bai kini kibi ru kiba kersan bagi ba protes bagi persya pulit bagi be akan doktor punya
ya kiru di ban pengat kata ka section ka bak khandai jo ka pok su ai ka pata kata ka dei bak ilong kidon bentalang in abatement ubi ong in paring bak kidon bentalang banyada yu tu brio ubale ikini kam te hadin ka jing keren ka basani bha bat SPCT i la pun ila aya kata ka assurance ni ila aya kata ka jingkular ini ba nakaliang kulit kila simkia luar kani kubenta hoi besi kala bandon ka lab sa katu bisni ba kulit marmar kami lihat tiga jakas Andre ya kabumenta kila de saman YouTube brio kila de ai kita kenduan apa pokso ai ba di sini kiwi brio kiba kersan ba kiba persya kulit bakin wanra ya kata jing toket ka babiang alor kituru kamu kedma kila ai ba kini kisni kandon ka statement ban record pokot ba datang hapo after ki ong in file ka chat sheet kenang ba ka kod kala ban bishar yo uni ubriu bale klem ako ya kata ngila ya keren sani ba hapo yang ba abang ya keren sepong pok sukis kadika pok sukis kini jingja ki badi cognizable offense but ki ba non billable offense kamu tang suan ka FIR bulet kilala ban kep but ki kilala ban produce pokot hande ke ka ba penlong ki pat bakin slam hadu asmi sautre kala file FIR santrik ki pale ki khat man kimi ban wan sign ya kata kot apo renja PS bat hadin kata pat hadu hendrik trik kin sawan siteng sinya hadin bakaseng kala let kala tukular kala ai ka press briefing sawan ki pul hatu ko ni kili ba beli kadang ke jing ko te nakaliang jong SP la pinchay ba lese nomor ba kadika pok sukis modeng ni outpost ki pala ban sim kani takada ki pha renja tekadon ka communication gap ha pring ki dire ken empat ba lingba ka ni communication gap kan pentulot ya kis yong ba nakaliang jong idang pet persuni abadi ba kadika penta ba ila matai ba kacaci na pok ni kiniat skini kiniat tayo banwan but in partnership pokot but kawai bengyai ban ba itu beri hadu minta udang tri ya po te ni ong iba udi beri undi shu ban tri hapo ni grams di ban weng no umar na market ba udang dan ni grams kamu udang la ban penkelai ki statement udang la ban penkelai ki evidence ki bodon persya ju ban keren ki kiwi bi pat ula ban intermediate ni chong no ki da tin thareng yikiwi pat ki nom teri ki bodon hantu tika jingdon ko jongku hante kanang pentulot ya kan kis bangila dawa ba udi ban weng no magori una po to jingtre ba ya kata kaju ini ya keren hapo abdi ba kan grams but nakalian chu yong hwa ya kata i kubur kata yong ba marsin cha chili in pa weng no nang ba unum don kan unu kata ka bor ba un penstu bakla ne in le ini ka man penja ki evidence abdi ba kan kis Tapi ki ong yang kada yo ustin na kiong pengat i kendon ki pejam tu ban juma be siap bi ka pokso aki kala dei kelupa ka an ka ba Henry kidon pat ki kendon itu ba ke jingle ka chu kingat ha tu kendon ka jingle ka jong ti ju ka ngat ha kendon ba ula ban sya set adu san snam ti kidon ki ga leng ju sekungkut ki ba ong ba da kini ki jing set ki ba di baduna newsnam dadon kam e ban kam heringi ru ban nya katang yong ba kumnu bali bikam kam nu pasni baling kong Henry menta bala don ka bala khat saman ba u lawan te kapni ba kinumla asu ban kam ringi ni dangai ban bi kata ba dehi ban kam namaro menta tu bri unas di Rajasthan kumite la sharis ni du phan no shaka jalal jong sing ni yo banawa kadon ka risk ru ba la do un escape ya kata jurisdiction jong pur tingya ban kita ki benta boro Henry ka shong ba jing start jong ki pulet kumnu bakin toket kumnu bakin bishar bakin pha ya ka report ka babiang shipokot namar ba bunsing iba dadon kumini jingja ka jing toket ka tulot takada hapo dakila poi communication put pat ka tulot no namar ba hindon ki evidence ki babiang bat ka sunjor no bat kamyo kata ka jing bishar ko jadi nak jing kran tan kalong kata ba nak kalian kulit kin step ya kane ka jing toket ka jongki kata ka video beningkong kabar kalong no ba itu kibri ki ba mi bat kersan ini beri balik ini kam jaklia itu ro on pengat hati kendon dokaan kabalai
bag kin thep shu pindon ke ba kham e kat kum ka investigation juki da ki lap kin thep shu pindon kham e ban pin saja lu kin gi boro bat ka basa kolong no ban weng ni u na po nigrim bat banum sha u ban tri nang ni shkman. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.